sidewide tenai sport association kadai ka wai ni ki khat riu li ki kan hon ka balara ya ka nam la do ha ka lempung ye le kai volleyball balatip kum ka first invitation volleyball tournament 2021 balapanya da ke Hilan Youth Sport and Cultural Club Hamadan Shnong Hilan Southwest Khasil District habapai ha ka jinge le kai kala long shisha ka jinge le ka bi itnat bha namar ha ka jing penkin thi da ki ti ya ka ball kala long para bi biang bor namar ha ka set ka banungkong ka nongkin ba sport club kala job da arpusan la arpo ka ba ka set ka ba ar balai bat basau la job da ka shiwai tenai SA ha ka ba ki point ki long ka nongkin ba SC kala yo arpusan khan riu khat lai bat khat khandai kat ba ka sidewide tenai SA kala yo arpusan bat arpusan namar kata haru ka bukut jong ka jingle kai ka sidewide tenai SA kala tam da lai la ka wei set pasha ya ka nongkin ba SC bat ra sundon ya ka nam lado haka bukut jong ka jingle kai layu ban sam ya ka kusnam da ka song pisa shabro artli ki kanhon kata ka ba job bat kumjuru ka kanhon ka basha job ukongsan ubala wan man panha pada ya ka ni ka first invitation volleyball tournament 2021 udai president ka Southwest Khasil District Volleyball Association uba 11 san wanyang haka ba haka ni gasni lai don langru women trishnong Hilan u CS Shila batru kinongkit kam jong ke Hilan Youth Sport and Cultural Club hagari gasgi nalor ka jingkren nakaliang jong ukongsan nakaliang jong ka Hilan Youth Sport and Cultural Club kapharu ka jingkat pat ha u MLA kamokrawat constituency uba renik tan lengdo tangkhar un sungubha banyarap lem na kabanta ka HYS and CC ban penbha ye ki madam bat kumjuru ban penyo ya ka wei ka Indo Stadium kenang bakan long ka jingarap na kabanta ki samla jong ka dong ka than bakin keu ha ka kam ye le kai la pichit pinchngai ya ka ne ka lempung ye le kai da ka jingwan ai min sin jong kinong kushan jong baro artli ki kun hon hadu menta rena kalian kejongi ngi juyai penkermau berbor ngadu presiden bagi jeng sekretari jong kamu mikle volleyball action wala kuno ngin penong no eka inter district nang bangin yo ban sai ki samna ki badam sak kini kejongi lekai ngalaban ong ba kadi kejongi lekai volleyball kadi kataka jengi lekai ke ba kamduna ngalaban ong bania nujar pat pat ki jengi lekai pat ki discipline kum ke cricket ka football akan ka state kejongi andre ngalaban ong bat ni sengol sorong ban ong ke jukupor badai tangkan ka district kejongi ka baju penekai berbor nak we kapor so kapor habe de bat kan ke jengi lekai volleyball ngalaban ong ro ke jukupor na sengol sorong ro ke jukupor bakini ki than riwar kejongi sene borok kilong ki batri mahabali lekai ya kan ke volleyball kidon ne kasap ka pong ke jongpi kidon kasap ka pong kidon ne kata talent ya ka bang ngelaban ong hak bade bat ke jingi lekai football try pi kamya duna ke jingi lekai andre hak bade lekai ti bade kilong ki bajuak bat ki bae na kapor sa kapor ki jui lekai
larang ikan mau sa kabede bat kini ki ki jupenlong na kalian ki Officers Club ya ki beach festival ki jupenlong ya jing kai volleyball hang teh po ornikor te ki jui kai na kalian jong ki team senang ni na ki riwar ki jongi ki nong ba ki sarin ki mokruang ki nong nam terter rekat bat ki BSF bat apreng jong ki jing tenjuk bor ni jui i ba ki samla na kading kadong san ka jongi ki samla jong ki snong ki thau ki jongi ki kamla ban ya ki border security post kum jong tinggal snow sarong ban ong ba ka jing kai volleyball hagane ka dong ka jongi kalong sya ka jing kai ka ba pi punhun ya ka mensim ka jongi ki nong pai kai ro ban ong mar pidon sya ka stop ka pong ka jong pi hagbede bat ka referee haka jing penia ya ki rules and regulation nagaliang kejongi ngidan tang iway isamla ibadai ru kapor haju kapor i jenas ketri i ban kasar lartang bat magi i kamtip kamha ya ki rules bat regulation jongka volleyball bat dei ngalaban aur haju kapor dei lomba jong i ka ban penlong ini bangin ban form ya kanika Southwest District Volleyball Association kenang bangin yo ban island ya karena san namta jong pi kisamla ba pini pen i ta kasap form ka jong pi Nisap shemi ki senjam ki jongi bagi nang ya syakmat syuk banang seng sibun kini ki termen nang bagi samla ki barang kisan kin long kalawai na kabenta kadong tangga jongi berkaju kapor nam ta state ki jongi kon kemil tiru ba kin mi ki samla ban represent ya ka state ka jongi ha ki wei pate ki lumpong jongi lekai te kendiat kumban syue pen kermaulam ta jongpi berkaju kapor kumban ya ai ya ki sembok jeng perkat kendiat tolong ba kum kisam lahi ki badan ya kataka mensim ya kataka jeng terang ka mensim ko jong fi ban ile kai bor kemau ban kret ban bret no ya ini ki jing melin ki basniu kamtam ya kakiat bat kamtam ngala ban on ta jong fi lang baro tolong ko kapor kum ka awareness program nam ta jong ilang baro ha ke jing kenrei jong no drugs hakini ki caka ki jongi ngila ban on ta ba na ki babon ki samla hakani ka dong tan ki jongi kiliak ban ngop no hanu drugs bat kene kalong ka jing pentren ya kamet kapha kalong ka jing pensniu dur ya kisnong ka thau ka jing pensniu dur ya jing resep te long samla ki ba barobor ki ban kiar na gini jing dik ki besniu nang ba kat penlong pi kamet kaphat ka ko ka kia bat penlong pi ki samla ki badan ya kita ka kamet ka pilak panilak kai na ka wei ka por sa koi ka por